Ha kajinglik mi jong kaseng HYC ha sekretariat kala penlong ya kaseng bandawa ban penteri kam ya ka ILP hadin baga sorkar kamut ban wanra ya ka lentiral na kaliang jong kaseng kipha ya ka kerwo ya ka sorkar no ILP no railway habayo ban ya kren bot general secretary jong kaseng iba roi kupar sendram ula ong makat ba ka sorkar India kampat la ban penteri kam ya ka ILP ka sorkar kam dei ban pos niu ban wanra ya ka lentiral hapo ka jela bat kila penram jur ya UMP ka shillong set ma Vincent Pala ya kaba ulawan ra ban pediang ya kalen tiral ha kaba na kaliang kasengki persya hala kanong remba kalen tiral kan nomwan rong hapo kajala ka jingwan ka jongi na kaliang jong kaseng menta kasingi ni apo sekretariat kalong ba hadin mengiyo iya ka jingkran jong menteri rangba jong kajela buong ba kadon kata ka jingmut na kaliang jong kasorkar banwan ra ya ta kalen tiral hamtam ya apo East Janti Health District na kaliang jong kaseng nadu basdang hadu menta ka kenti ngiyeng be ako ganong rem bangi persya ya kalen tiral kat bom pat don kita kian ki ban yada hamtam ya ka jingrung kertap jong mendari Kamasi ka bangi kwa ban pha sa sorkar lang ba kani ka jingwan ka jongi mata kasingi ka long ba no ILP no railway kumot balada pimpentray kam ya ka ILP pimpentray kam ya kanu kanu kaan ka ban yada hamtam ya ka jingrung kertap jong kibriu ki banabar kani ka jela ka jongi ka sorkar meghalaya kam dei ban phos niu lani kam dei ban perkhat hiru ban wanra ya ta kalentiral hapo kani ka jela ka jongi la kalong hapo ka rilum khasi ba jantia la kalong hapo East Jantia lani la kalong hapo riboy kata ka message lani ka kubor ka basay ka bangi kwa ban pha sa sorkar lemba kani ka jingwan ka jongi mutakasi serta bangi penrem ya ka jingkren jong iba pala ngimtep kari personal view ko jong personal view kum MP na uti personal view ko jong hine ka seng congress ibro kawe ka kwa ya kata ngi inre na kaliang ka seng ipenrem ya ka jing ong jing ba pala bi pediang ya ka railway dan na kaliang ka seng ikren na ka basay bakat bompat don hikian iban yada ya ka jing ruker tap jing mender dan ya kibri ko na bar po ka jala kaseng kanom ailat bakalentirel kan manrung po rilum kasi becantia